Ha u Prah! Ha u Prah! Pat sa un, dei, sa shisien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei, khublei shi hajar nguh. Wai, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki nongïalam jong ngi, naduh i Bah Ardent, i Doktor Ricky Syngkon bad ka bor na pdeng jong ngi ruh. Ba hikai ïa ngi ba ngi dei ban kynmaw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ka jingduwai ka jong ngi. Ngi ju kynmaw ïa phi ki nongkyrshan kiba ïeit ka jong ngi ha ka jingduwai ka jong ngi. Lada ngi baroh katne ngi ïa don, ngi ïa phai sha U Blei da ka mynsiem ka jingsngewbha. Bad ba ngi ïaid ha ka lynti kaba khuid bad kaba beit bad kaba bha. Blei un ai, un kner ïa ki ksang ti Blei ki jong u ha ka election MLA 2028. Namar kata ka daw wat duh jingkyrmen. Ko ki paidbah kiba ïeit jong ka Rambrai Jyrngam, wat duh jingkyrmen. Ki nongïalam jong ka party jong ngi kin don na syndah jong phi. Ma ngi ki MDC ngin don na syndah jong phi. Kano kano ki jingeh kiba phi don, don jong ngi Bah Robert bad phi pat ki nongïalam. Ngi ju ïasyllok na ka por sha ka por bad ki ïa kiei ki jingeh kiba phi mad. Wat nym duh jingkyrmen, wat nym rit mynsiem. Hynrei ngin shaniah ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei. Bad lyngba jong kata nga khot ruh ïa phi ha kane ka por ba ngin ym kop sarong, ba ngin ym kop sarong ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hynrei ngin ïaid da ka mynsiem ka jingsngewrit bad da ka jingshaniah tylli ha U Blei. Barabor ngi ju kynmaw, nangta ki briew jong nga ki pynrit ïa lade, ki phai noh na kiei kiei ki jingbymman jong kane ka pyrthei. Bad ki wad ïa ka khmat ka jong nga, ong U Trai, ngan pynkhiah ïa kata ka ri. Dei kata kaba ngi kum ka party VPP ngi ngeit bad ngi ïaid ïa ka nongrim ka jong ngi. Sa shisien pat ha kane ka por, ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit kiba shong ha kane ka dukan. Ngan sngewshngaiñ shibun ïa phi, ïa phi katne. Sngewshngaiñ ruh ïa ka jingdon kat lem jong ngi ki longkmie. Hooid, ki khun samla kiba synran ïa ngi. I CM jong ngi Bah Tony, nang dep nangne ba dei phai shaduh sha Shillong sha Nongthymmai. Lashai mynstep ïa ban mih ïa ki program jong ngi, hynrei ngin ym thait. Ngin ym thait, ka met jong ngi ka lah ban thait, hynrei ka mynsiem kan ym thait. Kaei kaba nga shem ïa ka por ba naduh nga long MDC. Bun kam hapoh District Council ki paidbah ki wan ki rung ki kamra, ki jingkit kiba khia ngi don. Hynrei ngi mih na office ngi leit sha ïing da ka mynsiem ka jingkmen. Namar ngim ju leh kano kano ka kam kaba long pyrshah ïa ki paidbah. Ngim ju leh kano kano ka kam kaba ngin pynsngewsih ïa U Blei uba ngi shakri. Mynmiet ïa thiah suk, ka kmen ka mynsiem khie mynstep, la kwah ban leit shapoh office, la kwah ban leit ïakynduh ïa ki paidbah. Kane kata ka jingkmen kaba U Blei u ai ha ngi namar ngi shakri hok ha ka kam kaba phi la pynshet. Namar kata ka daw phi ruh da kajuh ka mynsiem, ai ba kane u kynjri ka jingïateh ka jong nga bad jong phi. Ai ba u kynjri ka jingïateh jong phi bad ka party VPP un nang skhem, un nang skhem. Kiwei ki lah ban kynjut, kiwei ki lah ban bynthiew, hynrei ka jingpynskhem ka jong phi ïa une u kynjri kan nang skhem, kan nang skhem. Kum ki nongkyrshan kiba ïeit eh jong ka party ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka shnong Lamjai. Kyrkhu ïa ki nongsynshar jong kane ka shnong hangne. Kin nang ïoh ïa ka jingstad ka jingshemphang. Bad khamtam eh ban ïoh ïa ka mynsiem tip briew tip Blei. Sa shisien pat khublei phi baroh. Khublei, kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.